Keluang ba nadu ka anu terik ni beladap ni sulong sukundit ni peran NONGTREI kiwan ki kenhun SENGBHALANG tikndi bonan nang no kiwan SHOH wandat ki peran NONGTREI jengi nang ta dengan sukundit suyu ba kiwan huri ram tu dah hadin ba kata long gi NONGTREI ni ro kuni kan tala sistem tam la nek ni ka projek betrei ni ba kiwan trei ni te ta la si tayo tam siapa sangat te halon sangat ni rapat nak kalian jang hibru sarkar jang MEECL bagi sim khia ban pentrei no hani kita yo mentai bar ka banong ngi ro ni bna bladep ni sakut menoban seu menoban ayeng ni tengi NONGTREI minta steu tam tal si songkai itu le sia itu te kat balak hi bi pengkloi no ini kam bi ben yesuk ehun no ben yebek no jeng bentoy jeng gi arsenong ngai bro we ka distrik gari distrik bagi jelahi tunjuk Kani ka SHAH taksi kadi tayong kita ibar dala na kuno. don lang Khasi ro don lang Khasi we armi bahasa tan kam tu di lan tak lan no Kini kisngi hakini kindet sngi kala don kajing jia ka bom sngu tenat hakaba nakaliang tong kasnong idap kajing sngu khia ba nama kajing don jong ki khenhon treimon sngu bha ki ba wan chang kasnong na banta bakin check ya ki kot kislah ka be dei bat ki barjela ki bon trei chakane kasnong te kala don kajing jia ka bom sngu tenat bat kala don ru kajing sange kan ka project pi min supai kendiat kacing sange jangan ke projek kadai nomor ba kacing thut palat ngila ban ong ba kat kum ki thu jongki NONGTREI hang ne ki badai ki jat ban ri Khasi bat karu ki balayo kam hakan ke projek kalong palat ya ka sispa ngut nomor ba kacing sange menta ka yu kala kata ya ka yu pi kacing don jangan ke projek hang ne menta kam ka ya chesat kan kam dei kacing mentoi jong kiriu simet kane ke projek kam dei bak ai cing mentoi kiriu simet hele ke ai cing mentoi ya baro ki pat nong snong ki badon hakane ka khamtam ha them ri bhoi bat khamtam ha ka chela Meghalaya pi lada kane ke projek kan sange kan sadai ke cing du nong ga bakrau ya khamtam ya ka ri bhoi bat khamtam ya ka jela ka jongi kan sadon ka cing kerdu boarding ga basir khai lada kadon ka cing kerdu boarding ga basir khai in sa jenjar mano in sa jenjar mangi upat ba khamtam jong ka them ri bhoi pi hapo ri bhoi ngidon hadu south lik powerhouse state 1 state 2 state 3 state 4 bat ke chingpen mui boarding ka dei na po ri bhoi endai ke ka bachia ka long ba hapo ri bhoi ka boarding im juyo ka babiang pi nakaliang chungi ka snong dong ikirpat da ka basngorit ba da ka basnokhia ya ki kan hon SENGBHALANG ba pher jong ka ri go ba i ke jongi haba pi wan hapo uput usam jong kasnong bakadon kan ke projek daka bas ngurit daka cingker pat rit wan ya kendu shwa ikinong ilam snong bat ngiru ngitrei na kam daka bit kabiang jong ri ke ba i ke jongi banyada ya kacing tep jong bender kan ke ri ke ba i ke jongi telala wan ngin yalam ngin i kino ki bom biang kot biang slah kita kira dei ban pembiang nanti kin hab ban mi no nakan ke kam ya normal beliau hakapor bakan ke projek shwa bakan sedang nakaliang cong ka MEECL ka wan kendu ingi ka dorbar snong bang kan wan ka projek yang ngiru nakaliang ka dorbar snong ngila kali kani ka projek mano ban trei kai kicing bentoy lada kani ka projek ka wan ka baki officer ki engineers pa fair cong ka MEECL kani ka projek wan trei da ki company ki banabar namar bele yu ki company ki TREI muluk cong ki 4 la ban trei kani ka kam